Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka jingpynshai paidbah ïa ki nongrim jong ka Voice of the People Party ha ka jingïalang kaba la long ha ka 9 tarik Kyllalyngkot 2023 ha Smit, u President jong kane ka seng, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u la ong ba kane ka sorkar mynta ka la pynsyrwa kai ïa ka pisa jong ki paidbah da kaba thung palat spah ngut ki chairman, ïa kaba ka siew palat lak tyngka ïa man la uwei pa uwei u chairman. Nalor kata u la ong ba la thung sa ïa ki nongai buit, ki consultant, ïa kaba ka siew da ki lak tyngka. Shuh shuh u la ong ba ka thung kam sa ïa ki IAS officer kiba la shongthait bad ka siew kumba 2 lane 3 lak tyngka ïa ki, katba ki samla jong ka jylla pat ki don hapdeng ka jingkyrduh kam. Ki nongrep ki don hapdeng ka jingeh, bad mynta lei lei u la ong ba ka sorkar ka leit ban pynbieit ïa ki nongrep da ka skim rep lyngba ka FOCUS. Hynrei kaba lyngngoh u ong ba wat ha sor ki bym ithuh tang ïa u mohkhiew ruh ki ïoh skim rep. Bad kane u la ong ka dei tang ka buit ban pynbieit ïa ki paidbah ban ïoh vote. Kane ka sorkar ka ym don pisa, hynrei ka ïai thung chairman pat na ka por sha ka por, palat spah ngut. Ki siew ïa uwei uwei chairman palat lak. Katno tang hangta ka la leit ka pisa. Ym dei tang kata, mynta lei ki thung sha kita ki nongai buit, kita ki consultant kiba nabar kane ka jylla, ki siew da ki lak tyngka ïa ki. Ym kut tang kata, kine ki IAS officer kiba la shongthait, kiba la dei ban leit phai noh sha la ka jong ka ri, sha Bihar lane sha Orissa, dang ai kam thymmai ka sorkar Meghalaya ïa ki, siew tulop 2 lak 3 lak. Ïa u samla jong ngi phi ong bym don kam, ïa u nongrep phim lah ban ïarap. Mynta hana phin ai katno ïa ki nongrep, phi wan sam pisa lyngba kata ka skim FOCUS. O, ka jingïasam skim mynta kaba shyrkhei bad kaba kham sngew lyngngoh ka long ba la sam skim rep wat ha sor ruh. Hangno ïarap ha sor? Phi ju lap kum kane ka sorkar kaban sam skim rep ha sor ruh? Ki briew kiba tang ïa u mohkhiew kim ithuh uba kumno ki ïoh pisa rep. Namar balei? Ka dei ka por election. Kam dei kata ka skim rep, ka dei ba ki shu rieh ha ka kyrteng jong ka skim rep, hynrei ka dei beit ban thied ïa ki vote ki jong nga ki jong phi. Nga ju ong haba nga leit kylleng kylleng, haba phi jied ïa u briew namar ba phi ïoh pisa, kam dei ka jingjied, ka dei kaba phi la shah thied. Haba phi la shah thied phi jam daw, phi jam rngiew, phi ryngkat kyrdan bad ki mrad, bad ki blang, ki sniang, ki siar, ka han. Hato kum ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei, ïa ka nongkynti kaba U Blei u la pynkup ha ngi kata ka burom briew, ngin die noh? Ba lada ngi die, kynmaw, U Blei uba ai ha ngi ïa kata ka burom briew un da sngewsih. Bad kan don ka jingma kaba khraw. Ngi la ïohi ïa kane ka jingbamsap kaba shyrkhei. Bad haba ngi la jop ïa ka thma pyrshah ïa ka bamsap, kata keiñ kan sdang ban wan kata ka jingkyrmen ïa ki paidbah.